paralok, teng teng ha ka jingim jong ngi ki briew, shait don beit haba kiei kiei kim ju long kumba ngi la kwah. Wat la ngi la duwai, ngi la kyrmen bad ngi la ïai ap ruh, hynrei ym don jingkylla ei ei ruh em. Te ha kum kita ki khyllipmat ngi sngew duh jingkyrmen bad ngi la sngewsih bha ha lade. Hynrei ïa kum kita ki jingeh bad ki jingjynjar kaba ngi la ïakynduh ha la ka jingim jong ngi, pynban ka dei ka bynta jong ka plan kaba khraw bha sha lyndet. Hooid, wat haba ngi la shem jingjynjar bha haduh katta katta ruh, hynrei kan ïalam pat ïa ngi sha kaei kaei kaba kham bha ha ka jingim jong ngi shisien ka sngi. Te shisien la don kawei ka jhat kaba heh bha, ha kaba ka la shah kawang noh ha ka eriong kaba jur bha hapdeng duriaw. Bad kumta ka la ngam jyllop noh shapoh um. Te baroh ki briew kiba don ha kata ka jhat ki la ïap jyllop lut noh ryngkat bad kata ka jhat. Hynrei lait im noh tang uwei hi u briew da ka mon jong U Blei uba don bor. Une u briew da ka kam phylla u la lait im da ka jingbym tip briew lyngba ka jingkhynñiat jong ka um ha kawei ka dewlynnong shyiap. Te haba u la kyndit bad u la tip briew, u la shem ïa lade marwei ha kawei ka dewlynnong kaba ym don briew mano mano ruh, bad ym ïohi ei ei ruh em, tang ka duriaw suda baroh sawdong. Hangta u la sngew duh jingkyrmen ïa lade. Kumta u la peit shajrong bad u la duwai artat hangta. A Blei Trai Kynrad jong nga, sngewbha ïarap ïa nga, phah lem kano kano ka jingïarap na bynta jong nga. Te ki sngi ki la leit la bun sngi bha, hynrei khlem wan kano kano ruh ka jingïarap na bynta jong u. Kumta hadien kata, ma u u la sangeh noh ban duwai namar ba u la duh noh baroh ka jingkyrmen. Kumta um sngew la shah shuh, kata ka jingïai ap jingïarap jong u ka la shu long lehnohei. Te kumta u la leit ban lum diang lyngkhot na bynta ban shna ïa ka ïing kyndop tang ban ïoh jaka sah. Bad u la kheit ruh ïa ki soh khlaw kiba don ha kata ka khlaw. Bad u la kem ruh ïa ki dohkha khnang ban ïoh bam namar ba la thngan palat. Te haba la jan 20 sngi ei ei, ma u u la don jingkyrmen ha kata ka dewlynnong, namar ba u la ïoh ban bam da ki soh khlaw. Bad u la shna ruh da ka ïing kaba kham biang bad kaba kham shngaiñ, namar ba u la sngewthuh ba u la hap ban sah slem ha kata ka dewlynnong. Te ha kawei ka sngi, katba u dang wan naba kheit soh, u la shem pynban ba ka ïing trep jong u ka la pluh ding lut baroh, haduh ba ka la ingkhong lut baroh kat kaba don. Kumta u la khmied ki khmat shajrong, bad u la sdang ban ïam da kaba ong artat, A Blei, nga la pan jingïarap na me, hynrei mem ai. Ïa ka ïing trep jong nga ruh me la thang noh da ka ding. Balei kein Blei, balei me leh beiñ ïa nga haduh kane kane? Kumta haba la wan ka miet, baroh shi miet u la shu kynnoh beit tang ïa U Blei ba u la leh beiñ palat ïa u. Bad u la shu ïohthiah la ka ïohthiah ha kata ka por khlem tip ei ei. Te ha ka step kaba bud, u la kyndit thiah da ka jingbynnud ba ka la shai noh. Haba u la peit ïa ki khmat jong u, u la ïohi pynban ïa kawei ka jhat kaba heh bha kaba la wan ïeng hajan jong kata ka dewlynnong jong u. Kumta u la kmen palat, bad u khlem lehnohei ïa ka por, wut wut u la leit kiew halor jong kata ka jhat. Bad ynda la poi halor jong kata ka jhat, u la kylli ïa uta u kapten jong kata ka jhat ba, Ha kano ka rukom phi la tip ba nga la sahkut ha kane ka dewlynnong? Te u kapten u la jubab ba, Ngi la ïohi ïa ka signal tdem ding kaba mih na ka dewlynnong. Kumta ngi la sngewthuh ba don ki briew ha kata ka jaka, na kata ka daw ngi wan ban pyllait im noh ïa phi. Kumta ha kata ka khyllipmat, uta u briew u la kynmaw ïa kata ka jingpluh noh jong ka ïing trep jong u. Bad u la sngewthuh ba kata ka tdem ding kaba u kapten u la ïohi, ka dei kaba mih na ka jingpluh noh jong ka ïing trep jong u. Kumta uta u briew u la sngewthuh ba kita kiba la jia baroh ka dei ka plan jong U Blei Trai Kynrad na bynta jong u ba un lait im noh na kata ka dewlynnong. Bad u la sngewthuh ruh ba ka plan jong U Blei ka dei kaba khraw haduh katta katta, ha kaba ma u um shym la poi pyrkhat ei ei ruh em. Kumta u la ai khublei bad u la sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, bad u la pynmap ruh ïa ka jingleh jong u baroh. Te kumta paralok, ha ka jingim briew jong ngi, haba ngi la ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun, ka jingngeit jong ngi ka la sdang ban tlot noh. Ngi la kylla long ki briew ki bym lah ban ïashah, bad ngi la sdang ban complain ïa U Blei uba don bor. Hynrei ngi ngim sngewthuh pat ba U Blei u la dep plan lut ïa ka jingim jong ngi uwei pa uwei. Kumta da lei lei ngim lah ban sngewthuh lane ban tip lypa ïa ka jingmut ba stad jong U Blei. U Blei u la pynbiang lut ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam na bynta ki jingthaw ba im kiba don ha kane ka sla pyrthei. Bad u tip bha ruh ba kaei un ai bad lano un ai. Kumta haba phi shem jingeh bad haba kiei kiei kim long kumba phi kwah, wat nym duh jingkyrmen. Shaniah bad ngeit beit ha U Blei, namar ba U Blei u la dep plan lypa na bynta jong phi. Kumta haba phi khang kawei ka dwar, ma u u plie da kawei pat ka dwar. Te wat nym duh jingkyrmen. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka story jong nga, sngewbha like bad share ruh sha kiwei pat khnang ba kin ïoh jingmut lang. Te tang kane hi ka story, khublei shibun.